Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Chapit Kmi, but Kikubo, Baman Kasi. Chief Executive Member ka KHADC ubat Tita Starwell Khan mentaka sngi ulapan pau ka jing bitar bat jing Pyrshah halor ka jing Shah kentup ya pratali ki Shnong ki bahab hapo Sohra hakatup Jaka sor lani kita ki census town. Ki Shnong ki basha kentup hapo ka census town ki kentup ya ka kli Shnong site so pen marai kapon nong rim mau kis kut madan pedeng Shnong bat kapom so men. Habakren bat kilat pathai Jubor ubat titus ulaong ba umla bantip hakanu kanong rim baka sorkar klap Pynrung ya kini ki Shnong hakatup Jaka sor lani ki census town. Ki kendon ban sya kentup hapo ki census town ki day ba ki Shnong ki day bandon palat san hajar ngut ki nong shong Shnong bat ba ki nong shong Shnong kim day shu ki nong rep Henry hapo kini ki Shnong kumba 90% ki patba kidang day ki nong rep bat baro pratli ki Shnong kim da buon pat nong shong Shnong. Ubat titus lo ongru bakani ka jing Shah kentup ya pratli ki Shnong hakatup Jaka sor lani ki census town kelawan ra ka jing du nong ya ki patba nong shong Shnong namar kim yo ya ki la jing ram na katanat urban but rural. Sohra konstitusi nga Sohra halor ka jing long jong ka jong ki Shnong ki badan hapo Sohra proper ke bangi ong ki Shnong ki bahap hapo ka census town kini ki Shnong ki kentup ka klik Shnong ka marai ka fun badeng Shnong nong rim pom sok men site sok pen mau kisi bat kut madan kabasusi kalong bagi ni ki Shnong nado ki snem ki ba nam kan mau ka snem ayu lap declare ka kum ka census town bat kani ka jing declare ka kum ki ni ki Shnong kum ka census town kala penduk nong hi pat ba ki snem prapo ni kan dai pho ta na kalet ka snam ka jisha kala don ka record kalet ka snam kini kan na juri se kani apo assembly na ka Pyrshah ka po maju kran ni kan aju ai jing tho henry le sia ka to por kam don kani ka census ka bakile ka census wi te mentang kran biang kani na makan don ka census kan kut kani ka proses menta lai ko tarik November du lai ko tarik Desember na tata kadau kwa ba kan long menta kipai ba kilong hasun kalong thik kum ba ong rang ba Shnong jong ka maulai ong ba kilong kum ki khun ba khdam nong rino sumba kimyo scheme naka urban ru kimyo naka rural ru kimyo te nata kadau kalabu ya kipat ba nong Shnong ha jing ngamtip halor kanong rem 8 hap ya kini ki Shnong ki jong ya kini ki Shnong ki banglajar kerteng hapo ka census town hajing sya ka kriteria ban penhap hapo ka census town kalong ba kawi ka Shnong mo kadai bandon ya ka population ka basan haja Henry ngamlak baka nu ka Shnong kan palat ya kan ka sanaga nang ta ka kriteria ka long ba ka density population kadai ban long 400 per square kilometer kaniru kami ha bat ka balai le ka balong ba ki om ba 90% kim dai shu ki nong rep pendale ya Sohra ki bun badang rep bun badang tre langkha kidon ki badang thung jing thung kidon ki badang ri jing ri kidang im ki jing im ka balong nong kendong hi tena ta kadau ngasngo ba ka jing penhap ya kini ki Shnong kalong ka jing du nong ka bakrau namar ba la pendu ya ki scheme ki baper kum ka scheme MNRGS mo ka to ka scheme si spas ni
kiwi gi scheme ke PMAY yang baduk kiwi gi scheme ki ba pun ki ba ka sarkar ka